dah kulis bun bagi kigarot ia kapor ke jumpi ti ngi sunat banyak nu biang bati mentah dan kapor ti pi itu le mengi belai pi man rab yang film kadau habi ju sinema ka penlong ini ban ra biang ye ni ka film kadau habiju cinema hall ka dei bait na ka jingkwa jongki pajba hi hadu bakut na marba mentala adap shisnem bangila adap iya ka film kadau habiju cinema henry ha tu ko por pade ka don ka ki bun ki jingja tu ko por na marba dei na kata kadau ba ni hap longka ru company ka film ru kam ya bait te bon ginong pej ru kila kulmar ba pen ine klam pen ine bon ba kim tip shu ya ka khubot te ki wan hi ban wan pej ya ka film henry kam long hadu kata ba kumang ong pi dang duna ki bawan te dai na kata hi ka daw ba ka pen long no ingi ba ngin pen i bang ya ka ni film ka daw menta sin te episode 2 kumno rai kan ki brekin dang wan kersan ya film jupi ka episode 2 pi ngi kum ginong shna film ngi kumta ngi don bai hi kata ka jingkermen ba kibriu kin wan bai ban ai jingkershan namar ba ki briu jongi ki ngalai i ba ki stana da ban pej ki film khasi te teng lai kim kan ma her ban pej ka long ka quality bolong kum no aktor bolong kum no tang bai itanat story kumut ki ong bai itanat ba ka film hoi kata dei ba hak ma do ma te kata hi ba ngiru hagani ka film kadau hagani le ngila le bahasusu kham bahasusu bani kitu ki bang ngila ada peni te ngi khmilenti ba ki perlok kini wan ai jingkershan bet namar ba ku mangaju ong na ka por ba ka jingkershan jong phi ka ai man sem hai ngi bat ka ai man sem hero namar ba nadu man shwangi la peni film nadu ka sashi sen nang ta ka pengop ka jing em nang ta khandai lat ka dau hakitu ki por bangi dang ya lenti ki don sibun ha ki jingduna henre ngi iba ki pajba ki wan a jingkersan ki ro te kata ga jing ro jong ki ka penlong susu ngi ken bangi pen pher susu kat badang ya ki singi ki por ngi pen pher e kur komsina ngi dang la susu ban pni tnat te kami lenti ban wan ki perlok dan bok wa don bok a jingkersan ha dan te tharai ladab dei bam yat ke film jong u tiger srok phin pani i rai mata 4 yor nama dan bok ma don bok bum ngai namar ba kumban ong man hakini ki teo bala adap ru ngidang pani ya ka film jok he one to tiger srok sa weng ya jing senang tiger ha yo jing senang tengi pada lai keren ya bijung yang em pani bet chwa da ka jok he ma kata orang em lawan jong tiger tengi hap be pi jong tu lawan tiger ti pet no tiger tambah lawan tu tiger pada ndonong rum hadian biju la phone biang ingi try biju la phone biang long ren tiger pendung ben jompi oh okey wah ada ka kadau mentangi rum pada da kadau kan mentang bujin kadau terus nat ba kadai jeng syak kata ya jisa ke bangi try dia try hadu menta people ada we no film ai ki film kasi don ki pada mi ka we ka film ki pajba ki pej da mi ka we ka film ki pajba ki pej ai ka pi kuno pajba umni tanghang ni jala jogi hari india ro kita da mi ki bagi film ki mi ai kum trega shro lo apa pulut da kispa kelur tu bang mi ai ba mi film south pada kaya pi ka nga hajing lab jonga de tharai de na ngi te da khen ha ka ne ka jala jungi bon gi nong pe film bon hi de na nong kondong ki ba wan ha ban support e gi film kasi te nga hajing lab jonga don teng no aktoru nane ne ki actress nane ne ki ba yashim banta teng da wan do aktor actress ba ki itho kinong ba te ka film nei ba best pa te teng pade ka story ru mitnat re tang balai i tu aktor la ong ba best pa kum ta hoi kata de ka we ka ba don kam ha namar ba ngi kum kinong shna film ne kum ki aktor actress ngi don kam ha ka tu ka jing it na ki pat ba ma namar sin bang yo ya kata ka jing it te ki one bet pan support ki ong be film chong tu ngi ap lej bet namar kata ka de ka jing it te teng pade gibriu pade kim
kila mundur pelat ba kila astronot pelat aktor teng kila atlet pada ki film ki ba itana dah story tambah war ki sim pada dua aktor ba kimi tu kim one pet andre kata hi nga lap ken long hajing lap jang ngam ti ki we long Gi cukup banyak kena film pi dei we upor berindor ki film. Mensyua ki chusne mensyua ne ki ong ba habarat na manipur kada hisam ta. Kumna Ki ong ki wanrak ni manipur. Ki kumna kameraman. Hai Tin duduk menok la sang kiu kena kam shooting film ki khasi la sang kiu kan mata ban shoot hi nang ne. Kajing kiu te kala don pa tambah kung tahi mensyua te ka pher bet namar ba da ken ngi khasi mensyua ru ngi dang duna ba ka kiba tips phang kan ni ka lain film ka lain shooting tu ko por dang don bai tangi jong Pradip Kurba te ko tu ko por jong iru kala itanat ba ka quality ma te da compare bar kiwe lai khasi la long bai ngi tu ko por ngi dang shusdang tang ba jong Pradip pade kila kham tip susu mai ka kam film tenre kumbang ong pi kadang yat ki por pade tengaling adang wan hashtag tu ko por banga ngaling bas tanat haban pe film khasi nga pelot kat ba mi te hadu ba ngam la ban batai ganu ko por ka kiu tang ba ngasu kan mau ba por ba ngasut ke tu ga jing rai tum jumile haswa ba ngasut ka turu ngam paju kan mau ba mi kita ki hai long ki quality ba biang gan te hadu ba ngala poi ban shoot ke tu ka tum jumile imat bon na pedeng jong ki perlok imat ki yo men sem na ka turu ba oh lada ki tu kila ban le ngiru thlai lai te kata hi thrai long ka jing yo mun sem Menta ka stang don em ki badang ringdor ka stang don em ta ne. pas dang menta le la bon ha ba yebet la bon ba yebet ha ka quality namar kumban syong kat badang yat ki snem ka teknologi ru kadang kela menswa ba pin shoot film da don kam kamera am tip syurah ban ba hang ni rom la Bare ko pi tu ba. balong ku ngang nai long kamera ban Itu bok. Henry Henry ka juk menta. terpeng dem long syurah Itu bok pion juk menta. te menta pade ka juk menta barit ha kamera ru la shoot quality ba sumta te kasa no stang ha ka clear jong nong shoot ne o director ne kinong ak ban pen internet susu sumta Menta ba kalawan kena ka UFO. ha Kamu ker shot kala ya compare la da bit kena ka ro hap hamdang susu. ha menta nadu badan kene ki UFO ngai ibon gila ya kulmar ngaru ya lede nga kulmar nang sedang nama bang paju Henry ngan su batai phiba lada phile ya kanu no kam da ka jing da ka ba long ba kumno no dan kam ra tang ka theory ka dan kam ngamodong kam dan kam tang ka practical ka theory ru dei ban tip sistem bakawan ha kene ka lan UFO kata ka UFO ka dei ba phi hapha ya ka film hapha convert bon jat ki step hable hang do te kata kala ya bet ba phi hap nang lut ya ki ta ki number ki setting ki bon jat te kata la ya bet ka dei bet ka jingshna film jongi banabar ken kata ki briu na bar kim dei ba o tai u nang ban bat kamera to ngan penlong cameraman no tu kam dei kumta sengi ka dang long kumta bon sengi ngi shu yo i tu ba usut hero la thiet camera o la shoot film adin sa ong pade nga de nong shoot nga de director kumta pun sen nga la kumta Henry menta la da phi kwa pade ban poi kata ka film jong phi shuduk shabar ngai la de ru nga dang duna hi Henry nga persyang bai ban learn ye ke banga baklang Henry la da phi kwa hi bakan long bai sbak bai kumba phi ui ha ka editing jong phi ha ka computer jong phi ba phini i bai thek kum tu kan long phi hap tip lot ba ro khat phi hap tip ka light phi ai ka no ka setting phi ai ka no shutter speed up ja bon jai kita ki camera ba phin ai setting hagata ka por phi pha shadow spot pharang ro ka film jong phi kanam kaladur kan long bits ba we na Henry la da phim tip pade kita phi pha shadow stay menta phi pe ha ka mobile jong phi da kum bai phi pha stay pade kan sakala bon jai ka rong phin sa ong balai ga long kum ni hadin princess dang kena pada bom tip uta kata kedai ka Tapi problem hadu mentah kalabel tu pi sala ban yakum ban pen Bollywood ne chu ni tu lam yang ngi ban tip mas pang takalan berki Bollywood jalan ban pen sekini ki ni kadang kumno sebatai ni ngi dang don hi jing duna ngi mong re balong bangila la hadu kata ndai kumbang ong ipi ngai la deru ngadang persyang ban pet kia shoot kumno
ngadang sedang ban ye kenduk ki perlok ki ban baru ngadang persyang ban keli lada phile da kata kamera phile kumno lada phi shoot kumta phile kumno lada phi edit kum kita ki jet shot phi ai ke setting belong kumno tengaru ye lading ngadang persyang hi ban lan henry sisen hi ba phi la shubum ta phi la trim na ri khasi hadin pada tangba kata kom trim jong phi pada long ba phi trim ba practical dala poi sabar pada kindon ki theory kinam keren shoot da ka kentien ba oh shandur hang ne shoot hang ne kam dei shoot kumta kin sa keren ni phi da ka language jong ka camera hi te lada phim stu e kata ka kentien te kamot phinam tip sure ke upha yu nga gane ta ka daw don kama ban tip kam dei bat ka samis hapon is ne pila bani compare pila bani khud tharai umpan nut banong tambat tharai ada pes pila dai we star ne Tuan bok ngin kiu shota ha is ro dan bok tanong ya suburom mo ha kata ski ka perthei kan sa itu hi yang ini kata te kit bok phi ba ka phim ka daw ha dan bok ngin sa yak ba yak ka daw kitu body kin yu ino yak ka daw te kitu ki bakwa ban page ye ka film ka daw ki la ban wan be ha kata ka ar phnyu terek jong ka ne ka friday te ka timing jong ban pen ie ka ne ka film ro ka de be khat we baje ar baje san baje bat ba nyosteng te community prolog ba pin ya wan ai jing kershan bat kumbang aju ang phi bang ini kenduk ba ya cinema hall ngin ya keren ni kasharu kadan mo bijo kasharu don gila ba ni di gila di sabi jurut to ko boleh sibon bisa kenduk biang ko boleh sibon